FKJGP Nong Mansong Circle haka jingelam Simon Merthong President bat ke FKJGP Shillong City haka jingelam uba Shin Nongrum General Secretary haringkat kibor penyai kedong lom piran Nong Mansong haka arpuai tari Urisau arja arpusa naka jingyo ujor bayat bayengi kentai kena hajan bayengi dwelling unit jong katanat Urban Affairs kamlong syu kabasngan. Kadau Pelawan Rai ke jingbam sengan su kadai namar kiteki dwelling unit ki badan Southerly ki susa yengja lajan kot kat sanne kat rius nam bat kila kelalong ki ketam na kebenta ki kam auria ki nongto bat ki mendi bat ki men kayi drugs. Haka jing jurip ya artli ki dwelling unit la syam ya ke jingja khlaya ka basirkai nolor ke jingsha penjot ki jingkhang yen ki jaka litbar bat ki wire boarding electric bat la tikna baya kita ki kam penja khlaya la le de ki bawandi kiat ki badi drugs ha kita ki dwelling unit. Lalapru ikitiar pendon kam di kenja, di drugs, ki bilor kiat balapan, bat bread pathar haki tegi unit nalor ki jing drop ki jing thok jakhlea bat klamakor haki kenro. Kumban syukudo ya kita ki dwelling unit latai ban aisa yeng ya ki nongsong snong ki beduna ka yok kakot. Shu don kumasan teli ki dwelling unit ki balas dang sna balas e kongreng ya ki nalor ki balas sa da ki briu. Habakran cikilat pathai kubor uba Simon Uloong. Baka jing yo penlong ketem auriai kita ki dwelling unit kadai namar baka tenat kamsam ban aisa da ki long yeng ki beduna kayo kakon bat kani ke jing bam sam ka don AA halendat. Uloong babon sin la jukran ye kani ka phang hnrei imat ke jing yakran ki poi haki skor ki bakulut bat ke susa teng barok sikata. Nakaliang jungi kasang hi kum kasang FKJP nomor 2 kilabun plat kilong kemi kibawan ban komplain ban ut ban nam hangi bang ba kani ka jaka long kam singan shote ban nya ki klung kena kan thai kam tang kapor tang la sedang kem dum de ngilawan pek kan usien kilabun ke karani ka jaka ban sam nek kilong yeng kani kilong yeng tip kadan ro sau building ma kadan khan riu kamera si building ka long rup sau tali kani yu la rapi kum ki nong pek bade pek ya kan ya ban sam nek kilong ki badok hadok rup sau ya kan ka jingkar khu ya namangi ka sang la sim kia hai kene namar balai kila kelatan ki jaka khalai di drugs di genja kitiar kitar kila kum ki jingkhang ki kharki ki liet tip sai hera dan kemudian yang siang mesti masuk kia kan ni karpar ki por ya ki bor badi pek masuk baban sim kiam halwar kane ya kata bamdan ke sim kia tangim don idea tambah hajing tip jungi imat yo kane de kada vote sympathy rum la bet mah vote sympathy la shain dal ajan election quả yên quả lòng phần biết thọ bản ai bản nhọ buốt tiếp cả tôi bagi nhọ này kim nhọ bagi bạch bạ biết kata kasong jing start jing tuki nong pek kum nakaliang kaseng te hari ni kisngi banwan ngin pak jing tho song menteri beri pek ini benta bat ada nakaliang jing sarkar kam sim jingket kliat man sing ha ban le hidak jong ki kamram ya kan ni kabentang lai kan bi rong badong jong ni ka jaga dai jong ni kadong ka thani yong ila da bai kan no sien shu sha ka snong bat kemjuru sya UMLA badan buram jungi ni tama ki yung kin sampai haju si haju adu menta kan nek bi kemjuk ta ke bakam khmat do de drugs ki dei kena di drugs teng kila ki dekat ki jungi ki siwan hang ni am ki dekat syuk komplain ki dekat badan ni ka dong ka than teng ki diwan lai sangur kim singanya ki teng hap long husyar kala phialai lai sangut se don sipo kat arngon ta jingi teng hap biteli te banwan pinlek marwai arngot lengot sangat kata bu jeng lah mensau kala dukat jong tarang si khang yang ap ina dalang hajo kata hi ngai sya te kajing sya luti ta buan mo kajing sya luti sya tu buan namar buan kilong kemi kimla ban be teng long kemi kran phone kum ne wan kuni na skor mare tolong kemi hala su halan be am laja am yo syo bun kum ta kies ro hakni si ban wan hi thrai la ngi ni le arjing tho kaba tenge hina liang kaseng bakin sim kya mardono ban repair no ikini bat man sam no skin winki badon kejing tuna haka kamai keji uba Shin Nongrum Uloong bakal long ka balengo ba uba AL hak UMLA ka pentorom kra ubala mik mat labon sien ya ka constituency hendrai sim kya ban kran ya kani bat ka sarkar kani ki building la dan nadu ka por bodang bat uba mukul ma te perkhat phi la kat ni snam kayeng kila biang lot pi ru pi la ya le pet hi pi ki yang support kila biang lot tang ma jaka ban ai no kani masindap la di ban ai no ikini ki pri ki bamdan bam em la di ban ai ka jaka sa ki rai pet la kat ni snam menta kala akut kam di shu i ka por jum kul ru tu ka por dam bakanga por badang dei ka por jum kul di kong amperin ba pet yakini ki building e jum buda
diperkat pi lah kat ni senam ke serkar jing shisha kalau di pensim kiai kan ni nama pet mentaru pet dengi li ai jing tho ngin hot ngin let nakal yang ka Shillong City du ngin salet hi ke serkar ki badi ban ai ngin net kendu ngin net ni ba beli kan ni asa kum ni dengi li ai ru menta kada ban sami kan Shillong ba pet menta ki repairing ngin sahap sedang biang karong kan hap sedang biang PE hi kada match po ke bala le long show lah kala jot tekila ka ni ki yang sini po tingi ru ngin budin bet kum kaseng ya kan ka issue ngin le bi hi ka badan kam ngin pet kum no sarkar ka shimiki steps ban le kum no ban biang ya kan ka chaka insya kum boong i presiden mene jong ka nong so circle ba hadu unru pusau tuli gi gieng to perkhat pi dari ba shu ai na du tu ki por ki bri ki ba duk kal along ka ba ka jingkar khu ka ba he tam hi kin ki do fi perkhat ka ta liang kan tingi ru ngin budin bet ya kan ni ngin le kendu hi ki bri ban kendu ban ba kidai ban simkhya noi gane ke issue namar kala shu ya de ki post na meta undan baki undan bale te nin pet kin menta kuno ke sarkar kan ong kuno kan ai juba kuno ngi and dadap kata dadi bakam ki ke sarkar kam le te mangiru nakalyang kaseng kidan hi ki kam mangi la man le mangi nakalyang jongiru long ngolngo na okay ba kadu MLA mo la kumbo ong pi la buntem la bat ya kan ga area ni te jing shisha ula mau kum un MLA ula di manwan skmat lai ban sim khyai kan ka issue la bun sien ki bri la li ajing tho kum bo ong menai presiden ru ba la li kren la li batai i ba kan ye kalong kum ni kan ka chaka ni tamam yo i no ban ki dan ite ban sien mangi ru na ka jang ka seng in hable hi ke ba dan kam mangi bi sngoi ha mangi ban le ba kan ye ka di ban nya chakmat kan ka kam an ka di ban nama lasha dadi bagi asong gibri la sa gibri kalau along shingan pi cakah hang niru gibri ru bayak lenti ru kin song shingan kin dadi bala sa bri ndai la ka sa akum ni te mansi gibri ru kin mansi ki hab kin haban ujor hangi hi kin wan batai hangi hi pa kalong ni te ngi ru min pet kin dang ni skmat kum no gaya and ke badan kaman le kum ki protokol kum ka an hi ngin ya skmat and ngin sale hi ke badan kam Nakalyang ba Wilson wa lang urang ba dong lumpira dag ba ai kuble ya federation ulai thu baki comes new nakani ga jaka ba Yankee dwelling unit kala pendu thia pendu dam yaki borsnong namar ki comes new ki sedang anda la palat ka siteng senia ngani thu ipi bangi le hang ni hadong ni sim ji e ba ngani thu ba ki khna samla jongi teng teng al isle namar ki por ki ba ki kam area ki ni ki building ga ki bajia kim jujia ki khat arbaji sepol kajia bi ki khat arbaji seneng kata kalong bai anda ki bre ki la bang ba kathia ki kam area ki sedang te kachem sik e ba yengi kinong kinong pe ya ka dong ro khamtami khna samla ngaban khat diki bani wer ba ha kata ta building pe la don breu ba song agal don breu ki bele ki kam area bat mila jio bat bon sen teng ki deki national teng ki deki bana barsnang pat ba kombon ri ki deki bana barsnang bar bi obat te ka long ka ka baskusi te nakalang jongi kum ka dong ro ngidon ka jing khia ka ba ka jing sokhia ka bajor milali ai jing tha chaka snang ka ong ba don kam hi ban ai be chau minister ba dikte jikine teng lalai kum ba buram yu MLA lalai yu MLA hi ban i ka jing jongi hang ni namar maki ki kimsa ang ni kintip tangi basa ang ni ngitip ka lo ka jing jenjar jongi teng lalai sa minister ng ada ka jing thoi iba elhak te dangi lalai ndai empat dio juba hado menta te adian bangi la dapai ka sithi ngilek biang tang hadian si benai ngilek biang bani kendo lalai kendo amali amah nangan sasam singan sasam te basusi kalong ba hado menta kani ga building ni ka susah kamni bat dan bat lalong ba msngap kan ye empat teo ke jing jongi nang ni jing kat pat jongi na kadong hiteng ngilong ladalong ka bala dakum no kamno snobha alot no ikipre ki badai hak pan song ni khanang bangiru di bapai ya kamdong kan kamsting handai perkhat pi janman ka aka sitiong ni thu pi sausen laisen ni haban wan ban patrolling bai ikini ki building ki kam sneu yu kita kidan kibre ki bawan le ki kam auria balai pujai nanta kibre ki bawan bania di drugs dan pak kibre ki bawan re hagini ki building banyo ban pek hakano ga jaka bahine ibenta banyo bantu berkata kala jujia hang ne la bunsin la don gajing syatu iki baik la don gajing syatu iki skuti
ba kibre ki ba wan hakini ki building kiri tengen na ban pek perman ni kini ki building ki badan hangni badan satai ban yo tu ki bon ba ki kam kijing sne hangni na kata daw nga kerpat la dalon ka bala hi na kadong ni kerpat basa sisian skobha ba pinle ai na anak ni Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.